Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Syakam uwe ubreu rengkat ki pisathok adu shipholak tengka Guwahati railway station. Ka kubor ka bawnya. Ha ka handru trik uyayong arja arpulai ka railway police station jangka Asam Guwahati kilayo ban kurup ya ki pisathok adu shipholak tengka uwe ubreu bagerteng Rajesh Madhukur Bangar. Ya une ubreu layo ban kam Guwahati railway station latip ru ba une ubreu la sa kato ganesngi hapo kawai ka hotel kabadan hapaltan bazar haswa bun syakam da kibor bahalor katkum gajing tip une ubreu layo ya kini pisathok na we pat ubreu banakas nong Kamakhya da ka batmu ban penyayo ya kini pisathok bat ulapan pau baya kane ka kamthok ulale la kham slam bat ula trei mat kawi ka kanhun gang ula plaru ba ulayo ya kane ka jinghikai kumno bansna pisathok ulayo na kane ka ju ka kanhun ka railway police kala persang banwal panya ya kane ka jingjia yo kidang don ki wepat ki member ki bidan tilang lagar patru ya ki paiba ba ki dei banlong ki bahusiar padadon kum kita ki dei pentip marmar ki bor bahalor ka sarkar India kala depen mi ya ka ikhtiar kumno pente lakam ya kane ka jingsna pisathok